Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa u Sa Kyrmen u tam u wan bad u long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa u Sa Kyrmen u tam u wan bad u long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa u Sa Kyrmen u tam u wan bad u long Blei. Ka burom ha u Kpa, ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi da ka bor jong kane ka por kaba kyntang tam, ka por ba phylla jong ka jingisynei jong me. Ai ba baroh kiba shim bynta ha kane ka jingduwai kin nang dap da ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop, ba ngin duwai kyrpang na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongsynshar baroh, ba kin ïa burom markylliang, ba kin sangeh ïa ka thma baroh kaba dang ïaid mynta ha ka pyrthei. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la leit pat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshai shitom bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tlot ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me namar ba me long U Blei bashisha, uba don ka bor, uba don lut ka bor halor kiei kiei baroh ha ka jingim jong ngi bad habar ka jingim jong ngi. Ba don ka bor halor ka mariang sawdong jong ngi, ba don ka bor halor ki briew baroh, ba don ka bor halor ka bneng, halor ka khyndew. Bad ngi shaniah tylli tylli. Ba don ka bor halor ka jingkoit jingkhiah, halor ka jingpang jingshitom, halor ka jingtlot, halor ka jingduna, halor ka spah ka phew, halor ka suk ka saiñ, halor ka jingim mynsiem baroh kawei. Ngi shaniah lut ha me. Ïalam lynti, kyntiew burom, pynshlei bad pynthymmai ïa ngi ba ngin dup lah ban ïashirhem ïa me. Khamtam eh kine ki hynmen ki para jong ngi kiba duwai lang bad ngi, ai ba kin nang ïoh ka jingsuk ka jingtngen ha ka jingim jong ki. Kaba ngi puson na ka Salm 57:3 ter ter, kyrkhu ïa ngi. Un pan na bneng bad un pyllait ïa nga. Un pynlehrain ïa kito kiba tombor ïa nga. To U Blei un pyni ïa la ka jingïeit sbun jong u bad un pyndep ïa la ka jingkular. Nga thiah hapdeng ki sing raikot kiba bam duh ïa ki khun bynriew. Ki bniat jong ki kum ki sum bad ki khnam, ki thylliej pat kum ki waitlam ba neh. To pyni ïa la ka jingkhraw halor ki bneng, A Blei, bad ïa la ka burom baroh shi pyrthei. Ko hynmen ko para, ha kane ka por ngin nang shaniah tylli tylli ïa kane ka bor jong U Jisu. Ba un pyllait ïa ngi, un pan na bneng ïa ka bor ban pyllait ïa ngi. Lehse phi katba phi shim bynta ha kane ka jingduwai, phi don hapdeng ka jingpang, phi don hapdeng ka jingsngewsih, phi don hapdeng ka jingsngewkut lad, phi don hapdeng ka jingjynjar. Lehse phi dang im ha ki ïing ki sem ba kynrung kynrang. bym ïadei shuh ïa ka jinglong Khristan ha ka kren ka khana jong phi, ha ka jingïadei shikurim, ka jingïadei bad ki kmie ki kpa, jingïadei bad ki khun ki kti, jingïadei bad ki hynmen ki para jong phi, jingïadei jong phi bad ki marjan marpa jong phi, kam ïahap shuh, namar phi don hapdeng ka jingïashun, jingïadom, jingïabit. Bad phi dang sngewsih, phi dang jaw ma. Lehse phi dang sngewkut lad namar ba phi mut ban pynïaid ïa ka kam ka jam, hynrei kam ïaid shuh bad phi kit rang. Lehse phi sngewkhia ha ka mynsiem jong phi, kumno ngan siew dep. Lehse don ki por phi pyrkhat, kaba ba ngan pynïap ïa lade, kam myntoi ban im ha kane ka pyrthei. Ko hynmen ko para, ka jingisynei jong U Jisu ka don ka bor kaba palat liam ïa kane ka jingpyrkhat barit jong ngi. U Jisu don ka bor halor ka ïing ka sem jong phi. U Jisu don ka bor halor ka lawei jong phi, ïa kaba phim lah ban sngewthuh. Lehse mynta phi dang sngewkut lad, lehse phi dang sngewsih, lehse phi ong, ngam don lad shuh, nga kit ka rang, ngam nang ban pynïaid ïa ka ïing ka sem, kam myntoi ïa ïa nga ban im. Ko hynmen ko para, lehse phi lah ban long ki hynmen ki para kiba pyrkhat kumne. Ïa phi ruh kajuh, U Jisu un pynhap ïa ka bor na bneng. U Jisu un pyllait ïa phi. U Jisu un pyllait ïa phi na kane ka rang kaba lehse ka la heh haduh klur. Hynrei U Jisu don ka bor. Lehse phi la rai, lehse phi sngewsih, lehse phi tieng. Ka ktien U Blei ka ong, Jisu un pyllait lut ïa ngi na ka jinglarain jong ngi baroh. Bad un pynlarain ïa ki nongshun jong ngi kiba thombor pyrshah ïa ngi. Bad un pyni ïa ka jingïeit sbun jong u. Bad un pyndep ïa la ka jingkular. U Blei jong ngi u long uba pyndep ïa ka jingkular. U long uba pynbiang ïa ngi. U long uba kyrkhu ïa ngi. U long uba sngap isynei ïa ngi. Duwai ko hynmen ko para, naduh ka dohnud jong phi. Kyrpad ïa U Jisu ban shimti pura ïa phi. Kyrpad ïa U Jisu ban ïalam lynti ïa phi. Ka ktien U Blei ka la pynkynmaw ïa ngi ba un pyni ïa ka jingkraw halor bneng. Bad un wanrah ïa ka burom sha kane ka pyrthei. Khamtam eh ha ka ïing ka sem jong phi, mynta phi donkam ïa ka burom U Jisu. Phi donkam ïa ka burom U Blei. Lehse phi sngew jaw burom. Lehse phi duh jingkyrmen. Lehse phi jaw umma. Ko hynmen ko para, pdiang ïa U Jisu. Pdiang ïa ka bor jong u. Pdiang ïa ka jingkyrkhu jong u. Pdiang ïa ka jingpynsleh jong u halor jong phi. Ba phin dup lah ban laitluid. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, ngi kyrpad ïa ka jingduwai, ngi kyrpad ïa ka jingkyrkhu. Ha ka jingduwai jong ngi, ngi nang aiti ruh ïa baroh ka jingthmu jong ngi, sngewbha duwai na bynta ka Retreat Centre. Ha ka sngi u Saitjaiñ ngi don ka jingïalum lang jong baroh ki longkmie longkpa kiba la duh lok, kiba ym don lok, kiba lehse im marwei bad ki khun. Ngi khot ngop ngi wer ïa ki baroh ban wan shim bynta ka program shisngi hangne, ba ka long ka jingmyntoi ïa baroh kum kine ki hynmen ki para jong ngi, kiba im marwei lehse kiba sngewkynjah, kiba sngewsih, lehse ki sngewkyrduh. ïing shitom. Ngi khot, ngi wer ïa ki baroh ban wan shim bynta ha kane ka program, ha kane ka sngi Saitjaiñ. Duwai ruh na ka bynta kane ka jingthmu. Katba ki wan shim bynta, ki dang ïoh mar jingkyrkhu na U Jisu. Duwai ruh na ka bynta ka program kaba ngi don ha Nongkrem, ha Smit Parish, naduh sngi Saitjaiñ sngi U Blei, ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkhoit, ba ki bor jong U Jisu kan trei halor jong ki, ba baroh kita ki nongshong shnong, ba baroh kiba lam shnong marjan, bad kiba wan jingai ruh, kin ïoh mar ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu ha kane ka aïom Blei mynta. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingthmu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long, kumba nyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.